Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai maj haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Bat ngangai kem bakani ke jimi bat keno bah hantu kiseng bahalang lu ki besniulut ki political parties ki besniulut bat barok imat ki besniulut de tang ki noelam ke BPP ke bamut ki long ki angel ngang sukwa ban ong tang kawi Ubak Preston Tensong ubulong sumbut Menteri Rangba Jangga Jila. Ulat herting unong elam jangga Voice of the People Party. Uba Arden Mila Besayaman. Ubala kinno bekinong elam niam ki bor sen charge nong. Kinong elam seng bahalang. Bekinong elam seng san perthai. Kilap hil bepins niudur ya kajai penrio. Hakijing kran bekilap pathai gubor akar photrek uluber ar jar phosau. Uba Preston ulo ongru balada bishar ya kan kijing kran jung Uba Arden. Imat detang kinong elam jangga VPP kilongkum ki angel. Ngang kwa banyu i kai ga blueprint joki ta haba pi ko te ya kalawai haba pi ong i chai peri peni se ga blueprint joki yo nga ro nga join bat ki henry wat sulap mit ban sukren ta man ketik ia ka jing sneu jong brio lat pi sneu si sa pa pi de ulidar ba i jai brio menta kadai menta de khatwai snen pila long kumwe mali pen i yang a ki ai kita ki contribution ki bepelele bangi ki paiba ngin ong hok sisa ba uniu nong yalam mude ba i jai mendeu pen i yang ai kata hang no kadon menno pilale na kan mau sa kapta ma to por dang long chief minister Dr. Mukul Sama na kan deu minister bawan yalam ni ki paiba na kapta ka isu jo ka to ka bylaws hadin nang ta ka sukut tang kapta manu balif je ka bylaws Manu balik ban IT sebagai diskosil begitu ki 6 dil ken hapok ka diskosil ar hajar katra hapok jelam jong ba Hamlet Doling ngatai ken mau udeu urban affairs minister ni warna aka kabinet katakan ke kam zai ngaso ban ong ba ngasu kerpat iki pajba jom kasilong parliament constituency bakin long careful but ru bakin dibisar benia ndai ban sungai thala yiki eke klem da pensyong nongrim habang keren ya kata kamut yang aru unong keren bisar swa lau prestun keren ya kabadai na balai lau prestun kerukom pensai jong kadai kabadai na balai ndai ban ya tang nai tai jing sngo brio namar ba itu jing sngo kan mau ha nga ong epi ilong thik tangkum ko umsau kabat tang si tengpor kalajan pa ngimdei ban sngo pala hakan election general election assembly ka balong hau arajar apply nga try ke ji salan them mau ka parti jongi ka bonglong su ban kren phiong se garu ka juai phun ong se ne sa kasi jantiar ka juai lei haka ba khaddu apden kum kita ke naka khat dai sit ka bangi job hau arajar khat pra ni poi ar pun reusi ha ka arajar apply kan ni kapan pau syadar ba kitu kicing keno live hujat live huskit ki dei tang ki kampen thame po election ki pajba ki don ka skor ki don ka khamat ki don ka jabin ban bisar ya ki ki kam ki ba ka NPP led government kalale ha kitu ki sans dem ke balale no bat kumjuru ha kan ka system ka badang sudem ka dem ka ba hapok ke jelam jong ka parti NPP ya ka sarkar ka bangi ong ka MDA tu de ngakwa ban ong ba menta ka kentiru no ibon ke jing gawang kete kam tam na ka ka parti ka betmai ka parti VPP ka ba ndon porsu ya ki bakit keren da ka pat ka subject ka por ya ki ka bakin keren kalau bat pentame ka masu ong ejat ben riu lari keren hok isa ngakwa bakin proof ejat ben riu kan ko nong rim bat ki kita kinong rim jong pi ka ba pi ong ba pi poi cha ka subjek pedeng ban ong ba chai beliau lane nga kwa ban kali na ka BPP
kan no insi la ni kan no mitar pla thau surok kan no tli ki hospital kan no tli ki kamba ba philale apo ko jela me kala jongi hakaba philale ki kamba ba lani nga kwa ban kli de ba shairu kini ki sau tli ki konstitusi ki ba ka BPP ka job la kan no tli ki kamba ba ki ba philale ya ka roi ka pa hapo kini ki sau tli ki konstitusi ki ba philale Namar pi teng-teng no pi kan ni kalong tangkum ke jing pen thami ke ban yalam bak lai ke jingmut ke jing perkat ki babun ke balang de yang ta ngo pi bak subjek pedek ke bangi ong i jaj benriu ka dei ke subjek ke bejiliu bahabi ni kren ke bangat rai ban syukren tak pon election kamlo ni hap an jikren ya thir haba ong i jaj benriu nadu bedang kha i mei pa hadu bangan dayak kata ka de ke senam jogi jing i jaj benriu Bagi ki kam bagi bapi lale. Ngatrai dia kata ka bedut kam mengi keren sebang ngajai beni. Re ngai i bagi jing keno. Kim dan po de kumui pak. Ka ba ka po joki kalong ba ka sarkar ka belam ke NPP. Ka sarkar MDA tu, ka batu, ka bakumta, ka bakumni. Tangka takakap. Bar ka bangai i ka bangai i senai kalong bakitu kinong syak brainwash. Kinong bot. Kam tam aki social media. Ki bun kam ban pen sisya hai kedi nenga ngong api kadi tang kajing penthane akapor election bat ka banga aso ban kerpat ya ki pait ba jo kejela ngamut ban ong bakersan be yangi nenga ong badai ban bisa ya ki kebak ya ki bakum kini ki jajing pesutu namar kala ban poi pen ban sya kajing babekela sya kajing babekela hadin abu oi yang layu i ya tu kajing keren kejong presiden yang PPP hakaba uong barok kide ki besniu sudah barok kide ki nong pop sudah imat ong no ubahok dei tang unong yalam jong PPP DKE ka bangamut ban ong kolong bangasusi sibuna ba kata haduk ki kambalang kinong yalam balang kinong yalam niam ki baper Lapi ong penmantang kinong kirunget kelum nu dang surukom pikren ya ke position jong kinoya lambalang ladapi ong utemen masan lapi ong ki paris ne lapi ong ki pastor ne ladapi ong ki rang balang ne ngatarai daka baburok hakajing sengau jonga kalong ka babakla sibon bat ngangai skem bakane kejimi bat keno bahantu kiseng bahalang lu ki besniulut ki political parties ki besniulut bat barok imat ki besniulut de tam ki noelam ke BPP ka bamut ki long ki angel ngang sukwa ban ong tangkawi ya husiar lo ya ki bakum kini ki nong kren bat ki jajing kren namar ba pikidukti sikiwe yo ka kertok kelapan man yaledi Naman ngitingim ong ki bahok namar bakak tin ka ong don duwe bahok rei para breu tongin yatei tam mapi penduna manga tam manga penduna mapi namar kajing keno ki bakum kini ki jaj kamde na menta kajing bit jimbiang ka jaj benreu kamde na menta kajing bit jimbiang jong ka jela jongi rei kalong penban thik ong yapi tang kum ka thanam ka ba ngithe ya ungap i ungap ha thanam phin pek mi kitedem ka ke ga bijia ka kala hau klempoi sono dengan ngaso ban ong ban nakaliam junga kum noilam jong ka parti NPP ngasngau ba katu ka judge statement kaba unong yalam rangba jong ka BPP umdei hakin syaban keren kum katu ka jajing keren namarkan dikata ya ka burom ya ki jong kinong yalam niam bro jong kinong yalam seng halang bro jong kinong yalam ki political parties bro markumbang ong ya pi khatwais nem mensua si post nem mah kita kipor ke belakang no bapilong MLA pelong MLA na po ke UDP bebalai pi ha bapilong MLA di UDP pi ong kata parti ke bonglok
But perbepikan bas pada kata kupor pi oma kum dengan parti menusuk. Kabar pilong presiden ruwat hakai SSP. Ha pa pila along bat piero bakum dengan SSP menusuk nama dari tangan dengan parti kepala Aslam Sam. Haduk banayo iya ka ya Hill State. Mentah pada pi bench kela ko mikataru. Tapi dah kini ki bangang next scam ki riu Sempang. Ki riu Songtho. Ki khon samla. Ki banang ki bastad. Ki day banda bisar benia tik patik bin babin namar hakan ka juk ka bangtang ong epi kan mau bah habawan kum saw sungau bah surung ko be kiar tang haden katukan nepor ba kum saw kala poi sathesa duriau an kala kun ka level juk ka ubahir de kata ka bang suka ban ong bat bang sro ban ketu ya ki paj ba khampam jong ka jaj ben riu ka jongi na kam ta ka ne ka election MP ka pasar long ha khat kan dai ta jong riu benai April bangi dai ban nang bangi dai ban perkhat khia bat ru dai bangi ni kren de emotion nang dai tong ni kren de jing start de jing Sempang marwei ban jit ya kita kisim pa isim song bangi pa chete siapo ka dor barba jong ka parlimen Hapor India.